Mynsiem Tynrwai Mar, sha ka 338. 338. Wan Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ha kane ka step to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad. Ngin pynmap ïa u na bynta ki lait ki let, ki tam ki duna, ki pop ki sang kiba ngi la leh, khnang ba ngin long kiba bit ban ïashim bynta ha kane ka Mass Bakhuid. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ka kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria Bakhuid, kaba sah ka jingkyrkhu, ïa ki angel bakhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei, isynei ïa ngi. Khrist U Wan, O Khrist U To ngin ïa duwai. Ha kane ka step ngi duwai kyrpang eh na bynta ka ïing ka sem jong i Tei Boklin Nongsiej bad i Dawhunlin Wanniang. Bad kumjuh na bynta ki khun ki kti jong ki, ki san ngut, u Prister Wanniang, Cubestar Wanniang, Lucky Star Wanniang bad Donboklang Wanniang. Khamtam eh ngi duwai na bynta ine i Donboklang, i khun jong ngi, iba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Bad kumjuh na bynta jong ki ba ïing sem baroh, ba U Blei Trai Kynrad un nang theh ki jingaiei jingkyrkhu ba ki donkam ha ki jingim ba man ka sngi ka jong ki. Kumjuh ngi duwai kyrpang na bynta i Meibing Wahlang, iba don hapdeng ka jingpang cancer. Ngi kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba tim na dong sha dong, un ktah ïa i na ka jingkoit ka jingkhiah. Kumjuh na ka bynta i Permia Hayom, ka na bynta ka kamai kajih ka jong i, khamtam eh ngi kyrpad ïa i ba ngin duwai na bynta ka dukan jong i, naba ka kamai kajih jong i ka long kaba ïaibeh. Kumjuh ruh duwai na bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Philip Roshan Nengnong, bad kumjuh ruh na bynta ka mynsiem jong Leonard Nongkynrih. Ngi duwai na bynta jong ki ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ki ka jingïathai bymjukut ha ki hima bneng jong u. Bad kumjuh ruh ngi duwai na bynta kane ka sngi, ka sngi ba ngi buh kyrpang ïa ban duwai na bynta kiba pang kiba shitom, kiba wan na jngai na jngai, na jan na jngai. U Blei Trai Kynrad un ktah ïa ki, un ai ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad kumjuh ruh ha ka liang ka mynsiem. Ko Kpa, ka pyrthei sawdong jong ngi ka la kylla khlem sangeh. To ïarap ïa ngi ban wad barabor ïa kaei kaba neh junom. To pynïatylli ïa ngi ha kawei ka jingmut bad ka dohnud, khnang ba ngin dup lah ban ïoh ïa ka burom ba me la kular. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist, U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad ba synshar lem bad Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na ka shithi ba nyngkong sha ki Korinth. U Paulus, ïa uba la khot da ka mon U Blei ban long apostol jong U Khrist Jisu, lem bad u Sosthenes u para jong ngi, ki phah ki jingkhublei sha ka balang kaba ha Korinth. Sha phi ïa kiba la pynkyntang Jisu, bad ïa kiba la khot ban long u paid bakhuid, bad kumjuh ha kito baroh kylleng satlak kiba khot kyrpad ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba long U Kynrad jong ki bad jong ngi ruh. Ka jingaiei bad ka jingsuk na U Blei U Kpa jong ngi bad na U Jisu Khrist. Nga ainguh barabor ïa U Blei jong nga na ka bynta jong phi, namar ka jingaiei kaba u la ai ha phi da U Khrist Jisu. Naba da kaba ïasoh lang kawei bad U Khrist, phi la kylla riewspah ha kiei kiei baroh, wat ha ka ktien, ka thylliej bad ka jingtip. Ka khubor shaphang U Khrist ka la skhem haduh katta katta ha phi, ba phim duna kano kano ka sap mynsiem, katba phi dang ap ïa ka jingpaw U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Un sa pynskhem ïa phi haduh ba kut, khnang ban ym shem jingduna ha phi ha kata ka sngi jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Blei uba bat jutang, ma u u la khot ïa phi ban ïasyllok bad U Khun jong u, U Jisu Khrist, U Trai jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Salm 145, nambar 865. 865. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Ha la ka sngi kyrkhu kyrdoh, kyntiew kyrteng U Trai, Trai bakhraw ba dei ïaroh junom junom. Jemnud U Trai uba isynei, ba tur da jingbitar, ka ïeit ka sbun kynrei, ïaroh U Trai. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me ïa slem ïa ki Jentile baroh. Ba ïeit uba sngewlem, ïaroh ïa U Trai. Ainguh ïa U Trai jingthaw jong u. Ainguh bad to kyrkhu. Phi lei ki lok jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ngan ïai pyndon burom ïa me. Ko Blei ko sing jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me. Junom. Alleluia. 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 Nga long ka jingshai ka pyrthei. Jar uba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na Gospel katkum u Mathaios. Ka burom me ko Trai. Te to sharai naba phim tip ha kano ka sngi U Trai jong phi un wan. Kynmaw ïa kane, lada u trai ïing u tip ïa ka por ba u nongtuh u wan, un jin da la ap, bad um da la shah ïa u nongtuh ban phrung hapoh ïing. Na kane ka daw, phi ruh phi dei ban long barabor kiba la pynkhreh lypa, namar U Khun u briew u wan haba phim khmih lynti. Haba kumta, uei u shakri uba husiar bad uba lah ban shaniah? Dei uta uba u trai ïing u la thung rangbah halor ka ïing ka sem ban peit ïa ka bam ka sah ha ka por kaba biang. Suk uta u shakri lada u lap ba u dang leh ïa ki kamram, bad u kynrad jong u un wan phai. Da shisha nga ong ha phi, uta u kynrad un thung rangbah ïa uta u shakri halor ka spah ka hajar jong u baroh. Hynrei lada uta u long u shakri basniew, un pyrkhat, ko kynrad jong nga u dang leh dang slem ban wan, bad un sdang ban shoh ïa ki para shakri bad ban ïabam ïadih bad ki buaid. U kynrad uta u shakri un wan phai ha ka sngi ba um khlem khmih lynti bad ha ka por ba um tip. Te u kynrad un bidai ïa u bad un phah ïa u lang bad ki arsap, nangta un sa lynñiar bad kyrïat bniat. Ka Gospel U Trai. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Kine ki sngi kito ki briew kiba ïeit ïa ki sport, kiba sngewtynnat ban bud ïa ki cricket lane ki football, kiei kiei mo, ki jinglehkai sport. Ngi tip bha ba ka cricket mynta ka don, kan sa don ka Asia Cup, bad kumjuh ruh hata kan sa don ka World Cup 2020 kiba ki ong. Nangta pat sa wan sa ka Football World Cup. Baroh ngi tip ngi ap ïa ka Football World Cup ban peit ïa ki player kiba ngi sngewtynnat. Hynrei kaba nga kwah ong hangne pat ka dei kane. Baroh kito ki nonglehkai sport, Ki pynkhreh ïa lade met bad mynsiem da ki jing exercise ki jong ki. Ki leh ki exercise da ki bun bun kynta ha ka sngi. Balei? Namar ki kwah ba kin long best lane kiba tbit. Kumjuh ruh haba ïa ki doktor, ki shong miet bad sngi ban pule ban pynkhreh ïa lade. Balei? Tang na bynta ba ki long kita ki doktor kiba best, kiba tbit. Kumjuh ruh ki scientist, mynta ki por ngi ong ki thma kiba bun rukom. Ki scientist ki pule khlem sangeh, ki leh ki research bapher bapher, ki pyrshang ban shna ki tiar ïaleh thma ba best, kiba tbit. Balei? Namar ki kwah ban long kita kiba tbit, kiba best ha pyrthei. Bad kumjuh ruh ki khynnah skul, haba ka exam ka la jan wan, ki pynkhreh ïa lade, ki shong ha ka miet ryngkat bad ka kot miet bad sngi. Balei? Namar ki kwah ban long kiba best, ban ïoh ka result kaba bha. Hynrei ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa kine ki profession kiba ngi ong mo, ka ïapher bad ka jingim Khristan ka jong ngi. Balei nga ai nuksa ïa phi haba sdang na kine ki nonglehkai sport, ki doktor, ki scientist bad ki khynnah skul. Hangne nga kwah ban ïanujor bad ka jingim Khristan jong ngi. Ha ka jingim Khristan jong ngi ngim shym long kum kine ki nonglehkai sport, ngim shym long kum kine ki doktor, ngim kwah ban long kum kine ki scientist lane khynnah skul. Ngi long kiba shim sting haduh katta katta ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Ngi long kita ki briew kiba khing sting ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ngim patiaw ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ngi leh sting bha. Dei namar kata ka daw, ha ka gospel kaba mynta ka sngi, U Jisu u pynkynmaw ïa nga ïa phi, ko hynmen ko para, ba ngi dei ban shim khia ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi, ïa ka jingim Khristan ka jong ngi iwei pa iwei. Kumba ngi la pule, bad ngi la ïa pule bunsien ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus sha ki Roman, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 11, 12. Ka ong kumne, sngap bha. Ha kaba ïadei bad ka jingim Khristan ka jong ngi. Ka shithi u Paulus sha ki Roman, ka lynnong 13, dkhot 11 bad 12, ka ong kumne. Naba mynta ka jingpynim ïa ngi ka la kham jan, bad ha ngi, bad ngi la ïoh pdiang ïa ka jingngeit. Ka miet ka la nang leit, ka sngi ka la nang jan. To ngin bret noh ïa ki kam ka jingdum, bad ngin ïaid, ngin king ïa u atiar jong ka jingshai. Ngi la ïoh pdiang ïa ka jingngeit, ngi la ïoh pdiang ïa U Jisu. U Jisu la ai ngi ka jingim mynsiem. Hynrei mynta ka jingdum ka la phet noh, ka miet ka la phet noh. Dei namar kata ka daw ngi hap ban pynkhreh ban ïoh mad ïa kato ka jingdum, ba ngin ïoh lait na kato ka jingdum. Kaei ngi hap ban leh? Ngi hap ban king ki atiar jong ka jingshai, kaba mut ka jinghikai U Jisu ba u la ai ha ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ka gospel ba mynta ka sngi ka hikai ïa ngi ïa phi ko hynmen ko para. Shaphang kane kajuh hi ba ngi hap ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingwan kaba arsien jong U Jisu. Ngi tip ka jingwan ba nyngkong jong U Jisu, ngi rakhe ïa ka ha ka por Christmas. Ka Christmas ka dei ka jingwan ba nyngkong jong U Jisu. Christmas ka mut ka jingwan long briew U Jisu hangne ha sla pyrthei. U la wan, kane ka jingwan long briew jong U Jisu ka la urlong, ka la dep. Kane ka dei ka jingwan ba nyngkong jong U Jisu. Mynta pat ngi hap ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan kaba arsien jong U Jisu. Kane ka jingwan ba arsien jong U Jisu ngi lah ban batai ïa ka ha ki ar bynta. Simple way, ha ki ar bynta. Kaba nyngkong, ka jingwan Jisu ha kaba arsien ha ka jingim jong ngi, kaba nyngkong ka dei kane. U Jisu u wan ha ka jingim jong nga jong phi ha man ka khyllipmat jong ka jingim ka jong nga jong phi. Mynta ka sngi haba ngi wan sha ka Mass Bakhuid, U Jisu u wan rung ha ïing jong nga, ha dohnud jong nga, ha ka jingim jong nga, lyngba ka met bad ka snam ka jong u. Ynda nga la mih nangne na ïing ne, nga leit Sa ka jingtrei ka jong nga, U Jisu sa wan rung ha ka jingim ka jong nga lyngba ki para briew kiba ngi kynduh ha ïing ha sem, ki khun ki kti, ki lok ki jor, ki para marjan baroh khoit, ki don kito ki dei kita ki jingwan ba ar jong U Jisu. Ki wan ha ngi, U Jisu wan ha ngi ha ka jingim jong ngi ha ki dur bapher bapher, ha ki rukom bapher bapher. Kumjuh ruh hapoh ka balang ngi don shibun ki jinghikai, ngi don ki sakramen, kito ki dei ki jingwan ba arsien jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Bad sa kawei pat kaba kongsan ka dei ka jingkut jong ka jingim ka jong ngi. Ynda ka jingim ka jong ngi ka kut nangne pyrthei, ngi hap ban leit ïakynduh ïa U Jisu markhmat. Kane ka dei kaba ar na kato ka jingwan ba arsien jong U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïa te la tip shai ba ngi hap ban ïakynduh ïa U Jisu, ngi hap ban ïakynduh ïa ka jingïap ka jong ngi. Ngim lah ban na kane ka jingïap. Hynrei ngim tip lano ngi hap ban ïakynduh ïa U Jisu, bad hangno ngim pat tip, bad kumno ngim pat tip. Ngi la tip shai ba ngi hap ban ïakynduh ïa U Jisu ha ka sien kaba ar, ha ka jingwan ba ar ka jong u. Ngi hap ban ai jingkheiñ ha u. Hynrei ngim tip ha kano ka sngi, ha kano ka snem, ha kano ka kynta, ha kano ka rukom, ngim pat tip. Hynrei ngi tip shai ba ngi dei ban ai jingkheiñ ha U Jisu. U Jisu un sa wan ha ka jingim jong ngi. Dei namar kane ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban ïeng joit mynta. Ngi hap ban ïeng joit na ka jingjaituh jong ngi, na ka jingshim sting jong ngi, ban pynkhreh na bynta ka jingïakynduh. U Jisu u ong ha gospel, ha gospel ba mynta ka sngi u ong, to long kiba la kloi ban pynkhreh bad to long kiba husiar. Namar ka jingwan U Jisu ha ka jingim ka jong ngi ngim lah ban tip. Ngim lah ban tip, dei namar kata ka daw to long kiba la pynkhreh, to long kiba husiar. U Jisu u ong ha phi ko hynmen ko para. Kine ki artylli ki line kiba U Jisu u kren ki long kiba shongkun. Bad ki long ruh kiba ngi hap ban shim khia haduh katta katta ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingwan ba ar jong U Jisu, kumba ngi la ïohsngew, U Jisu u ïanujor bad u nongtuh. U nongtuh u wan ha ïing jong phi, phim lah ban tip ha kano ka sngi, ha kano ka kynta, ha kano ka rukom. U khlem ïathuh ïa phi, kumjuh kane ka jingwan ba arsien jong U Jisu ha ka jingim ka jong nga jong phi ka long thik kumne. Dei namar kata ka daw ba ngi hap ban pynkhreh lypa ïa lade, ban ngi dei ban long kiba husiar bha. Husiar ka mut ban kiar noh na ka jingsniew. Kaba pynkhreh ka mut ngi hap ban im noh ka jingim babha. Ngi hap ban shim bynta baroh khoit kaei kaei ba U Jisu u la hikai. Ngi hap ban bud noh ïa kito ki jinghikai ka jong U Jisu dong pa dong, dik thik pa thik. Khnang ba ngin ïoh lait na kito ki jingpynshoi ksuid. U ksuid u wan ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Katba phi dang smat leit jingïaseng, katta dang khlaiñ u ksuid. Katba phi dang smat ban duwai, katta u ksuid u dang khlaiñ ban wan ha ka jingim jong phi. Hynrei ngi hap ban kynmaw bha, ko hynmen ko para. U Jisu un ym khang ïa phi ban leit sha ka jingïaseng. Un sa ong, leit sha jingïaseng, sa leit, ym dei mynta, sa ap, dang don ka por shibun ïa phi. Ym pat dei mynta, ap shuwa. Kane ka dei ka bor jong u ksuid. Ngi don kata ka jingkwah, ka jingthrang ban shah jingit na bynta ban kylla kaba mut na bynta ki pop ki jong ngi. Hynrei u ksuid u ong, ap shuwa, ym pat dei por. Hooid, ban don kata ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingkwah, ka jingthrang, ym lei lei. U Jisu, u ksuid u shah, hynrei u ong, ap shuwa, wat pat leh re mynta, dang don shibun ki por ïa phi ban leh ban kylla kaba mut. Haba kumta ngi hap leh aïu? Kumno ngi hap ban leh, ko hynmen ko para? U Jisu, u ksuid um khang ïa phi ba phin shong ha ïing ha sem ban duwai ryngkat bad ki khun ki kti ki jong phi. Un ym khang, u ong, duwai. Duwai ha ïing bad ki khun ki kti jong phi. Khot. Tang ba ong, ym pat dei mynta. Ap shuwa. Bun noh lashai lashisngi. Phi dang don shibun ki por. Hynrei u Jisu, ko hynmen ko para, ha kane ka step u pynkynmaw ïa nga ïa phi, wat nym ap shuh. Ka la dei ka por ïa phi ban pynkhreh. Namar Ngan sa wan ha ka jingim jong phi ha ka sngi ba phim poi pyrkhat, ha ka por ba phim poi pyrkhat. Bad phim shym tip ha kano ka rukom ngan wan. Ïoh lehse u Jisu u wan ha kata ka jingwan ba ar ka jong u, ïoh lehse ha ka por ba nga thiah. Ïoh lehse ha ka por ba nga trei hapoh office. Ïoh lehse ha ka por ba nga trei ha lyngkha. Ïoh lehse ha ka por ba nga shong hangne. Ngim lah ban tip ha kano ka rukom, ha kano ka sngi. Dei namar kata ka daw ong to pynkhreh. Wat nym postpone shuh. Wat nym buh shuh lashai, lashai, lashai. Hynrei sdang noh mynta, mynta hi hangne. Kumba ong u Ïoannis Bakhuid, ngi tip bha u Ïoannis, u Augustine Bakhuid, ym dei u Ïoannis, u Augustine Bakhuid u ong kumne mo, shaphang ka jingim jong ngi u briew. U kren ha lade shaphang jong u hi, hynrei haba ngi shim ïa kane ka jingkren jong u, ka jingong jong u, ka ïadei thik bad ka jingim jong ngi ruh, ko hynmen ko para. Sngap kine ki ktien jong u Augustine Bakhuid, u ong kumne. Ko Trai, me la thaw ïa ngi tang na ka bynta jong me. U ong, ko Trai, me la thaw ïa nga, ïa ngi baroh khoit, dei tang na ka bynta jong u hi. Na bynta jong U Blei ba la thaw ïa ngi. U la thaw ïa ngi ym dei na bynta u ksuid, ym dei na bynta ka jingkwah brai jong ka doh jong nga, hynrei tang na ka bynta jong u hi. Kaba mut ngi hap ban leit phai sha u. Ki dohnud jong ngi kim don jinghun. Ki dohnud jong ngi kim don jinghun. Ki dohnud jong ngi briew kim don jinghun. Tad ynda ngi la ïoh ban shong ryngkat bad me. Haduh ka sngi ba ngin ïoh ban shong ryngkat bad me, ko Blei, ko Jisu, ki dohnud jong ngi kim don jinghun. U ïoh u Augustine Bakhuid u ong. Kine ki ktien jong u Augustine Bakhuid ki khot ki wer ïa nga ïa phi, ko hynmen ko para. Ki pynkynmaw ïa ngi ba iwei pa iwei ngi dei ban sdang noh ban im jingim babha naduh mynta ka khyllipmat. Kumjuh ruh haba ngi pule ïa ka kitab jong u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 43, dkhot 21, ka ong thik kumne ki ktien jong u Augustine Bakhuid. Tharai u Augustine u shim na kane ka kitab jingthoh jong u Isaïah, ka ïasyriem bha kumne. Kine ki paid kiba nga la thaw ki dei na ka bynta jong nga, bad mane pyndonburom ïa nga. U Blei hi u la thaw ïa ngi na kaei ka daw, tang na ka daw jong u hi ba ma ngi ngin burom, ngin mane, ngin ïeit ïa u. Haba ka kumta, ko hynmen ko para, ngi hap ban ïeit bad burom ïa U Blei. Hynrei ka jingïeit jong ïa U Blei ngim dei ban postpone lashai, ngim dei ban ong ngan sa ïeit ïa u lashai. Ka jingmane jong nga ïa u kam dei ban ong, ngam dei ban ong ngan sdang noh lashai, hynrei mynta hi hangne ha jaka ba nga shong nga hap ban ïeng joit ban ïeit ïa u, ban shakri ïa u bad ban mane ïa u. Lymda kumta, kata ka jingwan ba ar jong u Jisu kan lap ïa ngi khlem pynkhreh, kaba mut ngin sa shah beh sha khyndai ñiamra kaba ngi ong ka dujok. Te kumta, ko hynmen ko para, ha kane ka step u Jisu u khot wer ïa nga ïa phi ba ngin ïeng joit noh mynta mynta hi na kane ka jaka ba ngi shong. Ngi hap long kita kiba la pynkhreh bad husiar na ka jingpynshoi u ksuid na ki kam bymman. Yn ïaroh ïa Jisu Khrist. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khan ha ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah la phna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, bad ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingmihpat. Amen. 379. 379. Biang ko Pa. ïoh ka jingim kaba ym ju dap. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, ai ba ngin pdiang ïa ka da ka jingsngewnguh ïa ka jingim, ïa ka jingpynim ba me la wanrah ha ka Eukharist. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka shong hok bad ka dei, ka long ka deiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man ki por bad ki jaka. Ban ainguh ïa me ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit eh jong me U Jisu Khrist, uba long ka ktien, da kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba long u lyngdoh da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la kha na ka theisotti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me, bad yn pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la piar ïa la ki kti haba u la shah shitom, khnang ba un dup bthah noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ïa ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad kyrteng ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad kyrteng ki dap da ka burom jong me. Wai Hosana sha jrong, wai Hosana khlem kut, wai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Te namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai ba bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaya jong ka jingngeit. Kata sngi ba ngi bam ïa u Ba ngi ïa kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Te haduh men wan. Te namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Victor u Archbishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da ba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me, U Blei u Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam ka jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jinglong pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Jingsuk bad phi. Ko Langbrot, me ba kin noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Langbrot, me ba kin noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ym shym la pan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei ong ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ïalap ïa ngi sha ka jingim bymjukut. A Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko me hapoh ban shong ne shitom. Snam nongsiewspah, nang ai bor ai sor, um samla ko par ïa nga to sa. Jingshlur jingkhlaiñ, me ïa ngi me ai, A Trai Kynrad, sngap ka jingkyrpad. To ai ngan rieh ha synran diengmut, tang bad me Trai Nong ngan sa. Haleluia, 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 haleluia. Ngi ïaroh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi aiti ïa me ko Jisu. Ha kane ka step, shuwa ba ngin mih na kane, to ai ïa ngi mynsiem bakhuid jong me, khnang ba ngin lah ban kren noh da bynta ka jingïakynduh, ka jingïabaptis jong me ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por, kyrpang ngi duwai na ka bynta i Tei Boklin, da First Star, Tube Star, Lucky Star, Donbok Nang, khamtam eh na bynta ka jingkhuid ka jingkhiah ka jong ki ko Jisu. Trai Jisu, bad ngi wanrah ha khmat jong me baroh kiba pang ha ka liang ka mynsiem. Bad kumjuh ruh ba mang ha ka liang ka met, ba don hospital khamtam eh, ba don pang cancer, Jisu, me long uta uba tip lut na dong sha dong ha ka jingim jong ngi. Ktah ïa ki, pynkhuid ïa ki ko Jisu da ka bor ba maïan ka jong me, da ka bor bakhraw ka jong me, ha ka kyrteng bakhraw ka jong me ko Jisu. Ngi kyrpad ïa me ba men pynkhuid ïa ki, men ai ïa ki ka met bakhuid bakhia ko Jisu. Jisu, ngi ïeit ïa me. Jisu, ngi shaniah ha me. Jisu, ngi aiti ha ki kti jong me. Ïarap ïa ngi ba ngin lah ban im bha, ban pynkhreh na bynta ka jingwan kaba sien ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Jisu, ngi aiti ïa lade ha me. Ngi aiti, ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ïa lade ha me ko Jisu. Ngi aiti ïa lade ha me ko Jisu. Ngi aiti, ngi aiti ïa ka jingim mynsiem jong ngi ko Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ka Eukharist ba ngi la leh niam ka la wanrah ïa ka jingpynim jong ngi haduh ba la jan pura bha. To ïarap ba ngin leh ïa ka mon jong me shilynter, bad men dup lah ban pynbiang pura ïa ka jingpynim jong me. Ngi pan ïa kane da lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wai, khie leit suk ïeit bad shakri ïa U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 314. To sngewbha bad to kmen, U Long U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka bablei. To sngewbha bad to kmen, U Long U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka bablei. Kita baduk ha la jinglong mynsiem, ka spah ka pep, kam tymra, suk kita kiba ïam bad kiba shah jingeh, U Trai Kynrad ïa ki un pyntngen. To sngewbha bad to kmen, U Long U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka bablei. To sngewbha bad to kmen, U Long U Trai, ka bainong bakhraw, ïa phi ka bablei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long, kumba banyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria Kmie jingsngewlem. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist.